kitab jing start nong banyau khot ar punyau sapang ke jing start la kalong tang kewei kan ban kala ban le yaki ek baro la kam jukla yalade pen ban ka pen thmai yaki ek baro haman nakipateng benriu ka prung hakimen sem bakoi bat kapen long yaki kilok ublei bat kinang yatu lupa Nantala dengan pulai susu, kad khot bakat prak ong omdan bo ublei ukam ban ya ubreu uba da kajing start. Omdan bo ublei ukam ban ya ubreu uba ha kajing start. Komen kepara kani kajing start ke ba ublei ai hakitu kiba ya kiba wat ya Ba kani kajing start ke badon ha kapertei barok kewei mo de ya ubreu bawat ya ka ba ublei omdan ba ublei kam ban ya ubreu ba da kajing start itongin ya wat ya kene kajing start ka ba wan na ublei hi ka ba ladon ba ublei hi na du ka ba sedang ba ka ba don barabor ba ublei pada ka ba yo ya kene kajing start ngin sa kalalong kinang ya tu lupa ngi lade ngin salong kibat mai kibreu kibat mai nomor ba kene kajing start ha gitu kiba priang ya ka ba daka haman na kipateng benriu ka prung hakimen sem bakoi kamut banyo ya kene kajing start ngi we ngi kwa bandon ya kajing start kajing champang mansung tu ya ki barok khait de ban yo ya kata ni don kam ban long kibakoi Namar ha ka gospel kum Matius lu nong ko ba san kat pra Jisu wang su ki ba khoi ke donon na ba kin yo ya ublei di tongen ya long ki ba khoi ke donon bat ba ka ne ka jing star ka jung blei kan syong kan sa hangi kan pen yangi ya ka jing sisa barok khoi bat kan pen sai ya ki barok khoi ka ba dei jung blei ka jing im jungi pengin tip kumno ban bisyar kano ke badai kano ke bamdai itu try un kurku yapi lang bai jong kini ki art ligit khot na kitab jing start